की खबर का बातें से टीवी Kalau khubor ka amin si mi kiwe ki Samla pule ka jilla ha ka bo Samla Yoonis Lyngdoh khon jong ba phe dakhar bam kwai hadwaru blay bat kong lir Lyngdoh nakashnong rangat East Janti Hills District ulayo hadu khnab khundai 0.1% bat longru state topper Meghalaya ha ka jinga khon yeke exam Neet jong snam arajar arpusan daga jing sngo sarong halor ka ni kedor bashnong rangat ringkat ka kur Lyngdoh rangat klepen kuburam bat amin sim Yoonis Samla ha ka jingalang ka balong ha ka pratrik unai tung arajar arpusan ha ka nigasngi ladan lang umintri ka sarkar jalau ba kermen shilla ubalongru MLA jong clear constituency kumukongsan u deputy chairman jong Janti Hills Autonomous District Council ba waila demeshwa siangshai kumusumbut kongsan USDSEO jong East Janti Hills District uba Uniksan Sumer u principal jong Janti Eastern College Dr. Pervision Nongtru UMDC Berim ba Join Ruel Birto Uheshnong uba Daman Lamo bat kiwe